khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ka shlem treikam jong u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District lyngba ki officer jong ki Block Development Officer ka la pyntip paidbah ba kan don ka jingai biskit kaba 10,000 tyngka ïa iwei na pdeng kito kiba la dep ban shim ïa ka tika ïada na ka khlam Covid-19 kaba arsien. Ha ka 10 tarik u bnai Nailar 2021 ka la ïoh ban pyndep ïa ka jingjied lane ka random system katkum ka thup kyrteng jong ki nongïoh tika ïada na ka bynta ka jingpang khlam Covid-19. Ha katei ka jingleh ïa ka random system ban ïoh ïa ki nongjop la pynlong ha office jong u Deputy Commissioner Nongstoiñ ha ka jingïalam jong u Bah M Diengdoh, EAC Nongstoiñ, ha ka jingdon lang u Bah Aldrin Synrem, DIO NIC, uba la ai ruh ka jingpynshai halor katei ka randomization exercise da ka jingdon lang ruh ki nongthoh khubor bad officer na ka tnat District Public Relations Officer. Bad ha katei ka sngi saw ngut ba la pyndep ïa ka jingshim ïa ka tika na saw tylli ki block ki la shah jied. U Bah T Langwa, IAS, Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District, haba kren ha ki lad pathai khubor hadien katei ka jingjied u la ong ba ïa kitei ki nongjop bad ki khusnam yn sa pynbna ha ka 15 tarik Nailar 2021. Bad ngin distribute ha ka, ngin pynbna ha 15 tarik u kane ka Independence Day. Na kito ki list kiba ngi ïoh na kine ki, na ka office jong DMHO. Te hangto ki la ai ïa ngi block wise mo, la ki jong ki block. Te ngi randomize kito, kumba leh randomize ha computer. Uno uno u kyrteng uba don bok hangto u la mih kyrteng hangto, bad uta u kyrteng, utu wan kyrteng hangto, uba mih kyrteng hangto u long u nongjop. Uwei na kawei ka block. 10,000 iwei iwei, kawei iwei ka block. Barabor hi kane ka incentive, no, ki ong ka incentive. Phin da kynmaw bun ki scheme jong sorkar ki sa ai incentive. Ïa kine ki longkmie ki wan phah sumar shapoh ki hospital ruh ki ïoh kato ka incentive mo, ka wai kali. Nangta pat ka mynta ha kane ka sorkar ka la announce hi ruh ïa kito ki shnong kiba la achieve ïa ka 100% coverage, kin ai scheme 5 5 lak kawei kawei shnong. Te katba ïa kane pat ka, ïa kine ki individual pat ngi shu leh hi ma ngi tang para officer. Ngi shu pynlang hi para ma ngi, ngi ai ki 10,000. Te ka dei kumta. Ban ai incentive ïa ki. Ka long ka jingpynsngewtynnat ma ïa ki briew. Ha ki por kiba, ha kine ki bnai kiba la dep te ka district jong ngi ka down palat. Te wat haduh mynta ruh haba ngi compare bad kiwei ki district hapoh Meghalaya, ka percentage jong kine ki 45 plus jong ngi ka dang poi tang kumba 49% ïa. Katba jong kine ki 18 plus ngi dang poi tang kumba 31%. Te jingshisha ka dang duna, ka dang duna. Haba phi compare bad kiwei ki district, wat ka South West Khasi Hills ruh ka la kiew, kham kiew ban ïa ngi. Te ka daw ka long namar ba ki briew ki ïa tieng ne ki ïa pyrkhat bakla. Te ha man ba ngi leit ma ngi ban leit ban pynshai ïa ki, hadien ba ki la ïoh ka jingpynshai, ki la sdang ban ïa wan. Mynta nga i kiba ki la sdang ban ïa sngewthuh. Te ngi dang ïa hi ban kane, ban create ïa kane ka awareness, ngi dang leit hi man man la ki shnong ban ai ka awareness, ban pynshai kein shaphang kito ki khubor lamler, ban ong ïa ki briew ba kito ki khubor lamler ym dei ban ngeit ïa ki namar kito ki ïalam sha ka jingjot. Te lada phi kwah ba ngin ïa sdang noh ka jingim kaba long normal mo, ngin plie noh ïa ki skul kumba long, ngin plie noh ïa ki jingïa mane Blei jong ngi kumba long, ka ïaid ka ïeng, ki ïew ki hat. Te ngi donkam ban wan shakhmat ban shim ïa kane ka jingai tika khnang ba ngin ïa long safe. Te ngi donkam ka jinglong safe ïa baroh khoit hi, ym dei ban pyrkhat tang ïa lade shimet. Te ka safety ngi dei ban pyrkhat na bynta ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Te ym dei ban ngeit bieit ïa kine ki jingïalam bakla jong kiwei kiba shu ïakren ha ïew ha hat khlem da wad ïa ka jingshisha. Namar kane ka vaccination ka dei ka science kaba la da test ha ki laboratory kiba pher pher jong ka ri India, bad ki riewstad, ki scientist ki la approve, ki la mynjur ïa kane ka dawai ai tika. Te kumta ka long kaba shngaiñ bad kaban ïada ïa ki, ïa ka met jong ngi na une u coronavirus. Mut ai baroh khoit kein. Lada ai baroh khoit te long ba thong, hynrei kane ka dei tang ka lucky draw. Lucky draw, tang uba bha ka nasib u ïoh. Ym dei ïa baroh, ïa baroh te ym lah ban ai. Tang ban sngewtynnat ïa ki briew te. Kata ruh ka long ruh ban ai incentive ïa ki shnong kein. Phin kynmaw ne ha ka por, ha ka 2016, ka sorkar ka la ai ïa kato ka Clean and Green Village ïa ki shnong kiba sumar khuid ha shnong ha thaw, ka ai haduh 15 lak tyngka ban leh ïa ki development. Ki shnong kiba sumar khuid, mo. Te mynta wat ki shnong kiba sumar ïa ka koit ka khiah kin ïoh ïa kata ka shnong.